Kublai pi bro, kani man ka kam kajing pentik pi ki kur ki kha ki lok ki jor ki wana jan na chuan. Daw em ka food fest ko khun ik lak chu siang hai tai ha kchem so tham auditorium ha ka kha san trik yong ni banai na do ch phao ji step ado khan diu ji ni. Kut nya hai pi bro wa ya kani ka food fest pen man de sen man be. Hay có race có fun này bên ta cái school SIANG Shillong. Này thế, hay ní one pay yo chỉ bốn giờ kí bám, cam ta mi bám pana, cam jo Indian, South Indian, Chinese và kibi tuan kita bám kí wa nghe điều họ bật hay ní por. Daw eman, sa kí tiar kita kí usam kí dhara, ho yo phi này ní. Kam jo le ki games ki yele ki yong ki khna ki open kemen ni ki khna ye ki khon ki su ki ti yong phi ki persa ki su yong phi kam jo le nang em cho i open ki pen ka sa re phi ite to irwai sio I put item wo yo phe ni ro chisni e jingwan yong phi hagani ka food fest pen kemen ga yi ham dam wan wa ya sa not an phi hadien kublai chibon happy ki bahayeng hasem ki parlok parajor ki ba najan bat banajangai ngi kwa ban pentip shafi ba ka sen ki manbe sen right NIAMTRE Shillong kan pelong ya ka chu ka siang food festival haplau jong ka state central library haka khatsan tarik jong banai ba shipho 8,000 tingi where snobhai phi ba phenya wan shakani ka program ka jongi hakani ka program phinyo yaki bam bubon jai nakaleng ki jaka kumjo ru ki jingle kai ki tiar kitar bubon jai nangta kaput katem lengba ka jingwan jong phi ka aiman sim yangi na ki por na kita ki kentin kublai shibun shi hajarunga. SIANG NIAMTRE Shillong, together with the SEIÑ Kimanbe, invite each and every one of you to the second edition of the Food Festival, KCHU 2025, to be held on the 15th October at the Sosotham Auditorium premises. Do come and explore the different stall, enjoy the different variety of local cuisine, games and entertainment throughout the day. Thank you. Save the date. Cheer Jango.